Sa shisien pat na ka por nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Te dei nangta nga kwah ban ai khublei ïa phi namar ba U Trai u ïeit ïa phi bad ngi nang ïoh biang ïa ka lad ban pynsngew biang ïa kane ka khubor, ba phi ruh phi sngap ïa kane ka khubor. U Trai u nang pynshlei ïa phi, u nang pyndap ïa phi da ka bor bad da U Mynsiem Bakhuid. Ba dei nangta nga ngeit ba kane ka khubor, kane ka sngi ruh, pyllait ïa ka por jong phi khyndiat, tang shiphang, sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ba nga ngeit phin ïoh diang jingkyrkhu lyngba kane ka ktien. Ha kane ka por nga kwah ban pule ïa Mathaios ka lynnong ba 7 ka dkhot 21, lehse phin sngew lyngngoh ïa kane ka dkhot, balei ba U Jisu u kren kumne. Hangne ka ong ba ym u briew baroh uba ong ha nga, A Trai, A Trai, uban ïoh leit hapoh ka hima ki bneng, hynrei tang uta keiñ uba leh ïa ka mon U Kpa jong nga uba ha bneng. Shibun kin ïa ong ïa nga ha kata ka sngi, A Trai, A Trai, ngi ngim shym ïalap ha ka kyrteng ka jong me, ngim shym la beh noh ïa ki ksuid ha ka kyrteng jong me, ngim shym la leh shibun ki kambah ha ka kyrteng ka jong me. Ynda kumta te nga ruh ngan ong pyrshah ïa ki, ngam ju la ithuh ïa phi, khie leit noh na nga phi kiba ju trei bymman. Lada shu peit ïa kane ka dkhot i kumba ym don mano mano shuh ban ïoh rung bneng. Namar wat kiba ïalap ïa ka gospel lane kiba leh ïa kita ki kambah kiba beh ksuid ruh, U Trai u ong ngam ithuh. Te lada kat ïa kita um ithuh, un ithuh pat ïano keiñ ha kata ka sngi? Mano ba ïoh lait im? Lada kat ïa kine ruh U Trai u ong ngam ithuh. Ka jingkylli ka long ha kane ka sngi, balei ba U Trai u ong kumne, wat ïa kita kiba la ïalap ha ka kyrteng ka jong u, ne kiba la ïathuh lypa ha ka kyrteng ka jong u, ïa kita kiba la leh ki kambah ne kiba la beh ki ksuid, balei ba U Jisu u ong ngam ithuh ïa phi? Ka daw ka long tang kawei. Ki lah ban leh shibun ki kam kiba khraw na ka bynta U Blei. Ki lah ban ïalap, ki lah ban ïathuh lypa, ki lah ban beh ïa ki ksuid, ki lah ban leh ïa ki kambah, ki lah ban leh shibun kiei ki kam kiba khraw mo ha ka kyrteng U Jisu. Tang ba lada kiei kiei kiba rit pat kim biang em, lada ym ïohi ïa kiei kiei kita ki jingleh kiba rit ha uta u briew, ki kam kiba khraw kin ym myntoi ha khmat ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingshisha. Ki briew ki lehse ki lah ban ïalap ïa ka gospel, ki lah ban ïalap ban ïathuh lypa ruh, hynrei ka jinglong jingim jong ki ka dei kaba sarong. Jinglong jong ki ka dei kaba hangamei, ka dei kaba ym ju kheiñ ïano ïano. Ka ktien kaba eh, ka ktien kaba tim, kaba tala, kaba ym ju kheiñ ïano ïano. Lah ban ïalap ha ka kyrteng U Jisu, lah ba ki briew kin kylla kaba mut, hynrei lada ym don ka jingjemnud, lada ym don kata ka ktien kaba jem lane kata ka jinglong kaba jem, ym ju map ïano ïano, bakla, ai beit thur thar. Te dei hangta, lada uta u briew u leh kat ïa kita kiei kiei kiba khraw, lada u dei u nongbeh ksuid, lada u dei u nongleh ki kambah, hynrei lada kata ka jinglong jingim mo kaba rit ba rit, lada kata ka jinglong jingim pat kam beit ha U Trai, U Trai ha ka sngi jong ka jingbishar u ong ngam ithuh ïa phi, phin leh aïu? Dei hangta kwah ban ong ïa phi, u ong phi, phim lah ban rung sha ka hima, nga ngam ithuh ïa phi, ka daw ka long ba phim dei kiba kohnguh ïa ka ktien ka jong nga. Nga ong ïa phi ban long jemnud. U Jisu u ong suk kiba duk ha ka mynsiem, phi khlem duk ha ka mynsiem, phi sngew biang, phi sngew lah beit. Long kumba long ka balang hapoh ha Laodikaia, ka dei kaba riewspah, ka bit ka biang, ym don jingduna, ka sngew dhur dhur, ka sngew phur phur beit, ka sngew beit ba dap ba biang. U Trai u ong pha, pham tip, pha phai pha long kaba lyngkhuid, pha phai pha long kaba duk. Phi, don ki briew kiba sngew biang, kim sngew donkam ruh ïa U Blei, namar ka la biang lut na dong sha dong. Ym don shuh kata ka jingpynrit, ym don shuh kata ka jingpynhapoh ïa lade ha U Blei ne wat ha ki briew. Don mo ka jinglong kaba ym don ka jingjemnud, ym don kata ka jingpynïasuk, ym don te kum kata kaba U Jisu u la hikai na kane ka jinghikai ka jong u, ka jinghikai halor u lum. Mo, ngi peit hangne ngi i ba U Jisu u hikai kumno, u ong ba suk kiba duk ha ka mynsiem. Lehse kita ki briew kim dei kiba duk ha ka mynsiem, ki sngew biang na dong sha dong, ki sngew lah na dong sha dong, kim sngew donkam hi ruh ïa U Trai ha kata ka jingim ka jong ki. Ki ïalap ïa U Jisu tang ba ki ong ngim donkam ïa U Trai. Kiba sngewsih, hynrei kim dei kiba sngewsih. Kine ki briew em ki biang beit, kim ju sngewsih, wat la da ki bakla makna em, kim ju sngewsih, kam don hi ruh ban ong map Trai. Ki ong leh aïu? Kim don ka jingsngewsih. U Jisu u ong kumno, suk kiba jemnud, ym don jingjemnud. Ka dohnud kaba eh ha palat, ka dohnud kaba satar, ka dohnud em kabym ju pan map, ka dohnud em kabym ju ïa map hi ruh. Bakla tiak lehse mo, kum ñiah kali ei te, la dei nongïalap lehse, la dei shisha kita ki briew kiba phla ïa gospel, don kiba bakla, ym don jingmap, fine beit. Lane tim da ka ktien kaba sniew ruh. Mo, ka lah ban long ha kata ka dur. Te dei hangta ha ïing bakla ka lok khyndiat la ïa thar da ka ktien kaba eh lane ki khun ki bakla la shu tim la shu tla, ne bakla ki nongtrei la shu tim shu tla. Lehse tang da ki ktien sniew ruh. Te dei hangta ka myntoi uta u briew un ïalap ïa ka gospel, lane ba un beh ïa ki ksuid, lane ba u lah ruh ban leh ïa ki kam ba lada kita ki kam kiba rit ba rit em, kim don te ha ka jingim ka jong u. Suk kita kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok. Ym ju thngan hi ruh, ym ju sliang ïa ka hok. Namar ba la sngewdap. Te ka daw ym ju thngan shuh ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Da kren kiwei lei, nga la tip ïa kata, da don kiba hikai, kata nga la lah lut, nga la tip lut, nga la biang lut, nga la lah ban ïalap hi, nga la lah ban beh ksuid hi, nga la lah ban leh kita. Ym don jingkheiñ snep shuh ïa kiwei ki shakri ki jong U Blei. Namar ba U Blei ba ïalade la sngew beit, la long on top mo. Ka dei kata kein ka jingsngewheh. Lane ym don ka jingisynei. U Jisu u ong suk kiba isynei. Ym don jingisynei. Lada don makna ka pisa, ym isynei kiba duk, ym isynei kita ki briew kiba donkam ïa ka jingïarap, ym isynei. Mo ki wan phah duwai teng teng, ym isynei ïa ki, ki wan. Ym balei, phah leit noh, phah leit noh, ym lei lei. Te ka dei kata ym don jingisynei kita kiba donkam, ym don jingisynei kum U Blei u isynei te. Te ka dei kata, suk kiba khuid ïa ka dohnud, ka dohnud kam khuid, ka dohnud kaba jakhlia, kaba kwah ïa ka nam, ka burom, kaba kwah ïa ka position, ba kwah ïa ka spah, ba kwah ïa ka phew, ba kwah, ym khuid. Ka jingshakri Blei ka dei beit ban ïoh nong. Kam khuid ka dohnud. Te dei hangta U Trai u ong suk kiba khuid ka dohnud. Suk kiba pynïasuk ruh. Ym don kata ka jingpynïasuk. Lada don kiba ïashrut, phi nang pynheh shuh shuh ïa kata. Lehse, mo, lada don kiba ïashrut, phi nang ai ding shuh shuh, phi nang theh petrol shuh shuh, ba nang pynshit shuh shuh ïa kaba kum kita. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada u briew u la lah ban ïalap ïa ka gospel lane u lah ban ïathuh lypa, u lah ban beh ki ksuid, leh ki kam ba, hynrei lada kine ki jingleh kiba rit ba rit em, kim don te ha ka jingim ka jong u, lane ha ka jingim ka jong kata ka briew. Ha kaba khatduh U Trai u ong ngam ithuh ïa phi, phin leh aïu? Ngam ithuh. Ka ong ba suk kita ba ïoh pynshitom na ka hok. Phim lah ban shah ïa ka jingkren beiñ ki jong ki briew. Phim lah ban shah ïa kata ka jingleh beiñ jong ki briew. Phim shah ïa ban shah shisha ïa kata ki ktien mo ba ki kren. Phi dom, phi bitar teng teng, phi tim, phi tla ïa ki ruh. Jisu u ong lada phim pat lah ban long kiba ïaishah, phim lah ban rung sha ka hima ka jong U Blei. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lada kam don ka jingleh kaba rit ba rit, mo, lada kam don ka jingleh kiba rit ba rit, phi la lah ban leh makna kiei kiei kiba khraw, naba U Blei u ong ngam ithuh ïa phi. Kam don jingmut, kam don jingmut. Te dei hangta kohnguh ïa ka ktien ka jong U Trai. Haba U Jisu u ong long baduk ha ka mynsiem, ai ba ngin long kumta, lada u ong long kiba sngewsih, ba jemnud, ba thngan, la ngin long shisha kiba isynei, kiba khuid, ngin long shisha kita kein kiba pynïasuk, la ngin long shisha kein kita ki briew kiba shah shitom na bynta U Khrist. Ai ba ngin long kumta. Ym dei ba ngin kiar na kata, ne ban long khongpong na kata. Hynrei ba ngin long kumba U Khrist u kwah ïa ngi ba ngi ngin long. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ruh. U Blei um lah ban shaniah ha kiei kiei kiba rit. Un ym lah ban shaniah ïa ngi ha kiei kiei kiba khraw. Lada um lah ban shaniah ïa ngi ha kaba dei ka jong kiwei, un ym lah ban shaniah ïa ngi ban ai la ka jong, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, U Blei un kyrkhu ïa phi, un ai bor ïa phi ïa kaba phi nang lah kein ban leh ïa kiei kiei kiba rit. Mo, teng teng ban ïarap ruh kam don ka jingïarap, teng teng ngi wan jingïaseng, teng teng ngi shakri U Blei, teng teng ngim kheiñ snep te ïa kito kiba ïarap ha ka jingïaseng. Mo, teng teng tang ba dei jingïaseng, teng teng ngi bret ïa ki kot, ngi bret ïa ki snep miet, ngi bret ïa ki bilor, ngi bret ïa kito ki, mo, kito ki bilor plastik, ïa ka bret, ka bret, sa ïa peit. Sa don kiwei pat ki ban sa khar ïa kata, ne ki ban sa sar ïa kata. Phi ong beit ba kiwei te kin leh. Shu lada phi don ha ka jaka jong kita pat kiba sar, phin sngew kumno? Te ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi em, lada phi don ïa kata ka mynsiem ruh kaba ong wei, ngan leh wei katba nga mon, ngan leh ïa u da nga rung ka ïing jong Trai ne, mo, ka ïing mane, teng teng leh dusmon me into. Nga kwah ban ong ïa phi em, phin ym poi sha bneng. Namar U Blei um peit ïa kata ka phi lah duwai katno, phi lah ban shah jingit katno, ne phi lah ban leh katno katno kaba khraw mynta U Blei. Lada kita kiba rit ba rit em, U Blei u peit em, um lah ban shaniah ïa phi em, un ym lah ban ai ïa phi ïa ka bneng. Te ka dei kata em, leh shuwa ïa kiei kiei kiba rit. Te la U Trai u lah ban shaniah ïa kiei kiei kiba rit, mo, kita kiei kiei kiba phi leh na ka bynta U Trai, kiei kiei kiba khraw ruh U Blei ong, yes, good. Mo, un ong beit ïa kata, you are a faithful servant. Phi long shisha uta u briew uba ïaineh, uba hok shisha. Hynrei lada kita kiba rit ba rit, U Blei um lah ban shaniah ïa phi em. U Blei u ong ka myntoi ïa phi. Phi wan jingïaseng man ka taïew, phi shakri man ka sngi, phi duwai khlem da pud, phi pule ktien jong U Blei. Hynrei lada kita ki jinglong kiba rit ba rit kim beit em. Lada phim don ïa kata ka jingpyrkhat, lada phim don ïa kata ka jingsuidñiew, lada phim don shisha ïa kata ka jingïapyrkhat lang em, phin ym lah ban rung sha ka hima U Blei. Te dei ta tang ba ngi la long Khristan ka mut ba ngi lah ban leh katba mon. Ïa kaba, oh, U Trai u map ïa ngi, oh, U Trai u isynei, oh, U Trai u dap da ka jingaiei, oh, un map ïa ngi, nga kwah ban ong ïa phi U Blei ha ka sngi kaba khatduh un ong, ngam ju la ithuh ïa phi, khie leit noh na nga phi kiba trei bymman. Te ngeit kata U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi, phi ïohsngew kane ka khubor. Te dei ta nga ngeit ba U Trai un ai bor ïa phi, phin da lah ban long kita ki nongbud kiba shisha ka jong U Trai, kiba leh ïa kiei kiei kiba khraw, ba kumjuh ïa kiei kiei kiba rit. Ïa kaba ym da donkam eh ba ki briew kin ïohi. Hynrei ai ba U Blei un ïohi kita ki jingleh ka jong phi. Ngin ïa duwai kane ka por mynta. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa kane ka khubor ïa kaba la pynsngew kane ka sngi, kane ka step. Ai ba kine ki khun jong me haba ki ïohsngew kane ka khubor Trai, kin long ko Kynrad Trai ki briew ba ki ym tang ki nongsngew lane ki nongsngap, hynrei ki nongleh ruh ïa ka ktien ka jong me. Ai ba kin shim khia ym tang kita kiei kiba heh, hynrei wat kita kiei kiei kiba rit, ha kaba ïadei ïa ka ïing ka sem ne ha kaba dei ka jingshakri ne ha kaba dei ha kata ka jingim ba man la ka sngi. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me Trai. Nga duwai men kyrkhu, men pynsleh, men ai bor me ko Pa. Men nang leh ki kam bah na ka bynta ka jingim jong kine ki khun. Ai ba kin im ka jingim shisha, ka jingim ko Kynrad kaba beit, ka jingim kaba khuid, ka jingim kaba shida, ka jingim kaba long shi jinglong, ym dei kiba arsap, hynrei ko Trai kiba tang shidur shisur. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ba phin long beit kiba khuid ha khmat jong U Blei bad kiba khuid ha khmat jong u briew. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem biang lashai ka sngi. Khublei shibun. Amen.